Te Hello Prologues, te kani gade ka kitab jeng Daniel, te haning laban page ka jeng tulu pa jeng Daniel ko nang ba ar. Sipang uni durblay thau ya ka ba us im Nebuchadnezzar posniu. Te haning laban yu I kani ka click share ya ka ba uni us im Nebuchadnezzar posniu. Te ka hima ka baning kong na padeng kita ki saut tali ki hima ya ka ba u Daniel ula batai. Sipang kata ka jeng posniu jeng uni us im ka baning kong gade ka click share. Te haning ka click share Ingi laban lap hau Daniel ko nong kaba ar kat kaba lai bupra. U Daniel uang ba melong kata ka klik ksia kaba mut ka hima Babylon. Ingi laban suthu ha kitab Daniel ko nong kaba nyo pat ko nong kaba ar. Te kini kisau tuli ki hima ya kaba u Daniel ula batai ha kata ka jing pos new jong news im Nebuchadnezzar. Te u batai u Daniel ha kata ka jing pos new Onum don manu balaban batai ya kani dai tang ublay u balaban panpau ya kani jing buri ya ka bos e mu kwa ban tip sipang kani jing pos new te ublay ula ai u Daniel ban senguthu ha kata jing pos new sipang kini ki sau kali ki hima ka badai ka klik share karupa karnong kanar bakada bertha te kini kilong kita ki sau kali ki hima te u Daniel ong hadin ba ula batai ya kata jing pos new jong news im Nebuchadnezzar uang ba hadin jong me kan wan saka wei pat ka hima ka ba kampo ya me hadin jong ka hima Babylon kan wan saka wei pat ka hima ka ba kampo ka ka hima ka ba ka hima Medipat Persia te kane ka hima ka kampo banyak ka hima Babylon bat kane ka hima kala job ya ka Babylon te hangne u Daniel ulayo ibiang sakawai pat kahima kabalai kabadai kahima da karnong berkan sansyar haka kandau te kane kahima kabalai kadai ka Greeks kan kane kadai ka renong haka sembor handai kadai kahima Greek te kane kahima kabalai kamba u Daniel ulayo tu kadai kahima Greek lara pelik kitab jing Daniel kanong kabahin kanong kabaar kanong kabahnyok kalau nong kapa pra te pen labe gini ki sauteli ki hima te kane ka hima ka basau ka badai ka nar ba ka bertha tingi lawan lap hang ne ya kane ka hima ka basau mele I tat on cloud no om da ka kti ya wei umau ubala show ya kata ka turblay na ki slak jat ki balong da nar pat de bertha baru lapan lewat jaki te kane ka hima kabasau kadai ka hima Rom te kini hangne ha ka hima hangne kadon chipau taligi ki simpre kejat bat la yathu bakini ki chipau taligi simpre kejat ki de ki chipau taligi hima ki pansami haden ha kane ka hima laning la banong ha ka ki chipau taligi reng ki de ki ju ki hima ndai la ai ha ki sembor la ne la ai ha ka Parsi ki reng la ne ki simpre kejat ki de kini ki de ki spotele ki hima ki man mi no na ka ne ka hima ka basau ka de ka hima Rom te bantip ya kini ki jaka syong jong kini ki sautele ki hima te sa page kini ka video hang ni haling te kini ki sautele ki hima Daniel ko lang ka ba ar ka dokot ka ba sau pheo bat ka basau ka hima kan long ka ba klan kat kanar na ba kumta kanar kan panluet bat kan job ya ki e baro te kani ka hima ka basau ka badai ka hima Rom kani ka hima ka long ka ba klan bat ka badai da kanar pa te bertha te kani ka hima kan sansyar wat hadu ba uji sun wan kumba ka Bible ka yathu te kini ki sautele ki hima Daniel ko nong ka ba ar ka dokot ka ba sau pheu ar bat kumba ki singkri kejat ki long shi benta daga nar bat shi benta daga debertha kumta ka hima kan long shi benta ki ba klan bat shi benta ki ba shroy te ha ka hima Rom namar ba shi benta ki dai daga nar shi benta ka dai daga debertha te ha ka hima ki don ki hima ki ba klan bat ki don ki hima ki ba telot hande ki ba dai daga hima daga nar te ki klan te ka klan te na paneng kita ki spotele ki hima ki man sami hangne ki don ki ba klan pat ki don ki ba telot hande komba ka Bible ka ong ba un sapan lawet ya kane ka hima om shuda ka kti lane om shuda ka
Om daki thama lani daka thama hande da utrai hi ha kasi ke bakadu hang ne la tho melo I tronda on klauno yakakti ya wei mau bala sho yakataka durblei nakasla kejat jongka kabalong daka nar bat ka dewartha bat ulapan lewet yaki hang ne yakane ka Babylon lapan jot daka ne ka hima ka badai ka medi bat persia badai ka ne ka medi bat persia ru lapan jot daka ne ka hima ka badai ka Greek Henry yakane ka hima ka basau om simla ong balapan jot da manu manol ane om simla batai manu manol dak dakabakum no lapan jot Henry la ong ba unsa panjot da utrai dakani da utau mau balawan syo na beneng kamut ha ka bawai pan luat yakane ka hima ka basau ka badai ka hima rom running la banong ka Babylon ka bakrau ha ka kitab jing pan pau kani ka long ka Babylon ka bakrau kala long ka hima ka ba kisim jo kani ka patei ki ya lang bat ka la ne ki ya but ki ya sngap ya ka jing sensar jong ne u jong kani ka hima ka basau te haduk ni si mentaru la ni page kani ka hima ka long ka baklain na marba ka dai de ka nar ka da bartha te ka nar te ka e bane ki kue hima namar kani ka dau kani ka hima ka long ka ba pher bat kan nyu roj bat kan job ya kue hima bat kan panyap bat kan kerdem bat ki babun jat ya ka bakani ka hima ka basau ka le te ngin sa page hakoi ber kapor shphang kita ki shphautali ki rang ya ka bang laban sautu philaban page hang ne ya kani ka video philaban click hang ne ha link ka jaka shong ki mar khlau te philaban page hang ne te philaban sautu ya kani ka ki jaka shong jong kani ki mar khlau kini ki mar khlau ki dei ki sim ki dei ki hima kini ki dei ki ta ki sau hima te ngat fai plan sautu te la don ki bom par sautu te pensa sautu adin te kublai shibun ngin siapa sakwe per ki video kublai shibun